Ngi na ka liang ka seng FKJGP Baridua Them Marwet Circle, mynta sngi ngi la wan kynduh ïa i Executive Engineer jong ka PHE Department kaba don ne hapoh Nongpoh. Te ngi na ka liang ka seng ngi la kyntu ïa i Executive Engineer mo ba in pyndep noh ïa kine ki construction lane ka jingtei kaba dang sah naduh u snem 2023. Ba kine kiba dang sah kum ki paip um, paip um ban poi sha ka ïing thliew jong ki briew, sha ki ïing jong ki briew. Te ngi na ka liang seng ngi la kyrpad ba kin pyndep noh ïa kine ki paip um bad ka jingtei kine ki baroh, khnang ba ki briew jong ngi kin ym don kano kano ka jingjynjar mo. Bad hooid na ka liang ka jong Executive Engineer ruh i la ong ba ka dang sah kata ka kam mo, khyndiat, bad im lah ban ai kata ka assurance jong ngi ba yn dep lano. Hynrei ngi na ka liang ka seng pat ngi kyntu bad ngin bud dien ïa kata ka mo, ngi kyntu sha i bad ngi na ka liang ka seng ruh ngin bud dien ïa ka kam mo, haba ïadei bad ka water supply. Ba ki briew jong ngi ki la jynjar, ki la complain sha ngi, ki la jynjar shisha ba kam poi ka um, ba kim ïoh ka um ha ka ïing ka jong ki. Te tang katta hi, khublei shibun.